mentangin poi hang ni hamarai kani kadon na posora lalu di pectai kadai ka mau melu cara simen lesi kadai ka factory semen ka bandeng kong tam hopot meklia kadai katai dari mentang kala flop no tom ni lai dari mentang ipoi hakani ka yeng jong iba mau tharaisan ya ka barok kitip tingi ko aban wani kendui te pastai kadai ka yeng ju ka bandeng sidap sina ka itna tip top ka yeng jong mau tharaisan ti ulong ru haga ju upor unong ai dawai ubat tebet ba nong ai dawai kasi udan dukan hanong stony udan ruang ni hamarai baki beri udah ki spagot taki cisngi wan cendoi kadawai jong ka batat lesi ki babun ki beri badan ki spang paper ki melak ban yo ban jak sumar ki caka ki ba ki baremdor kum ki hostel ki babit babiang dak masuk kin wan hang ni udan ru ka jing perkat kerpang na kamta ki beri ki baduk masuk ti kan nu ka jong jing ajing ero yu ba mau tarasan ti paistai udang jing mandi dawai nomor kadawai jong ka pun ti mentangin yerung hang ni haying jong pangin pet ki dawai jong ni bentang ipoi hang ni yang jong ba mau that raisan ni bedon samarai long dong di dawai khasi no ai dawai khasi ba pau nam ha hawes khasil ula ban sumar ya ke sibun ki jingpang te mentang kwa ban keli i te ba ti jat jingpang ayu ba pi sumar ba kat ni ke dawai bu hang ni ha yeng hasora marai bat kumju ro hanong ston Sumare berkhoj ki jajing pang jistom lain no jepang tibi ngakem sumar namar baliu bang ngakem sumari bapang tibi jing sangat tibi doi pang tibi ro ndre ngakam penslure ki bakin di doi pang tibi no hospital mar lalu ba yo na hospital ndre ngadon ha jing sa Renado ibapang kansar ki bapang HIV an H kunturo nga sumadot kiba pangnya tole bat kunta tetero ngan kami tu tai bakam kongsan ese gini ki we le nganin babaro khatia lahi ban sumar le tu bapangnya tole ki bapang HIV and H kumto ki kham sistem buat ki sente sa petero ki parlap dawai phim ta ban penkia ki tu re nakalen jonga ngador ki dawai bangan penkia nam tai tu bapang HIV and H gitu kila dan katukan lagi ba ki sedang ban yo jingkia ti haba pi ong ba ya haba baro ki ong ba kani ka jingpang HIV ka bom la ban sumar te hang ni pi ong la sumar ti ki dawai ayu ba pi sumar ya ki ba yo jingpang HIV hi naga bata napa itu bangan batai kambenya lese satang lada tunong pang ubay kuno itu jingpang satang lada udon madhang ne laban pensisa ai itu andre ngan ya thui pi balium laban le kuntan bar kim ku aban penpau perthaya la de badon pa jistopin mar kadek jistom ka beleran haloi tangka we la da de ba stang la da pi ku personal guptungan su ai kidon katukan ne banga Steffi number pun jo kiro la da ngan su ai tang number pun kilaban su ya keren se bat tu bayo itu jajing stom te pin su batain tu nai pen i kadur joki la ne bat tak bat nakali dong ngam di buru bathat ya gijing stom jong na la ka de gijing stom kabajam na ne gijing stom ba eron re ki don hi katukan lagi bela yo jikia te bangan khod ya ki bakin keren ha interview ha gijing sim interview tu kim kwa ban le kumta he ngalade pilih lupa ki lada kiwan kum kita pi untuk yang dalile gim kwa ban tempau perthela lada pilih kumta tang bangi layo jikia labiang tenre nang le sakpat ngan persang dari ba ayo betul ngan persang bantuan jembut suala isu bit nem bangan suai teng nomor pun lada unon no gorwan sebentar bu yang ngabtu ngan suai nomor pun joki ibadah itu kilaban ya keren berarti kilaban batai bahwa ngalayo jing sia sisa namtai bapang SIWNS itu nomor naki hospital ro giladon gila dikliar punta ba lalong normal hadu arsen license gitu artat kibapang katu jajing pangro kisimpor hadu sistem sedang asnem bakin yo jing pura kamu do pi ai de ki dawai kan bat hoy tang dawai kan bat sudah te ki jajing pang ayu ki ba pi kham sumar mahabat ki beriu ki ba kham yo jing koj ba na pi te so mahaban ya thu ba jer ya baro kita jingpang yak ba ki beriu ki kham yo jing koj ba na pi ngatharai baro khoji to nam tai ba pangkan sarte nganum la ban ba baro khoj ki khia re kidon ki bayo jing khia kidon ki bomi jing khia su
nang ta teng kidon ini gibawan kibong pidang la ne ban sumar magila di last stage lane second stage lane first stage lane bat kum ta ter hendrai nagleng jonga ong kasong nga kamon jong pila da pila subit bandi dawai ong pila bandi la da pim subit suru kasong kamon jong pira nagleng jonga nga ai be dawai marion esela da pinde ek dawai yo pila yo jing kia pande warla da la de last stage makana yo lese da jing is de jong beli pidang la ban kia to kibri mentai be kham sham stom ba ka jing pang ka de ka high blood ka jing bat ka jing pang sini te kumno phi sumari gini ka jing pang nam tai tu ba pang sini te ha ka jing sia ngai ka dawai ki yo jing kia lalong khamaka tang ba nginum la ban ong ba ka tu jing pang sini ngila ban pen kia ba kanum kisu lan no phi enda gila yo jing kia ro ka tu kawan biang kila sange bandi dawai tang ka tu kan nero ka tu jing stom kalawan biang ka sini bat ka blood pressure ki long haktarukom sakawero kajing pangastri ko kalong haktarukom kila di dawan tu kila yo jikia doi daftar ka tu kan kila yo biang kaju hi kajing stom te ginle kumno khanang ba ka tu ka jing pang kan du no sisundan namar pi ong ba hadin ba kila kot kila ban ki biang ka tu jing pang te kumno ki pasien ada kinong pang ki habdei banle khanang ba kinum yo shu ya ka ju ka jing pang dam tagata te ngathai te bangan om nom no ngan nom lapi ban on namar ladong ba phin kiar na nam taga bam ro kumbruhi nginom la ban kiar ka bam harai nam ta ngan su ai nuksan ni ko bapang sini to wat ka jaban bam philaban bam la watala ni philaban bam ro dakhau philaban bam dai dakhau snar kum to na ta kum kido ro philaban jet ka do ka bakham ya de ban kata kum ban bam te nang ta ki ede ki jing pang ki ba phi sumar ba kum ka su jendong lani kham tam kum kini ki kan thai ki bom yo khun kum nim tai pisai sumar nya sa sumar nam tai bom yo khoro kido ni bom yo khon na ta ki basa ki bom ne khon kum to man ba armet kum to hadu sunsten rusten hadu frasten ki klem ne khon te ki ladon kum bitaro nga sumar lo di ki nang ta ki bom yo khoro ki wandi dawai hang ne ban nga ki do ni basimpor si banai basimpor arnai lai banai so banai hadu nyo banai ro ki do ni basimpor hadu ba kina yo khon tang ba borobor don ini bala sim ki bala di si banai ar banai kum tu kilasu thai lano klem armet kum tu bon bagi susang no istemporo nabar borobor man bagi sai wan sim tu jajing stom kila keli nganle kat no banai ngan dila ne kat no tayo ngong kajubab jonga klong ba nganom la banong fisu abe jikir solano ki armet tagatahi te kum kani ka jing pang sempar berat ro ka bach kham janjar bagi beri ki bat yo jing kot na jing pang sempar berat namar ki babun ki tang la kriat lami sempar berat te ki babu bulani baklabam lami sempar berat kum kini ru ban sim dua doktor ki kham stam ban yo jing kot jing pang sempar berat bat su jendong te kum no pi sumari kini ki jing pang nam tai gitu ngamut banong epi ba kim de gi stom ki ba lani ki stom ki ba janjar kam dan de ba kum ta phila bandi tang si bilor kumitu bilor umrupa ro phila yo jingkia namar kidori buru babam do masing so anduk sa kibam do masing tu kilami sempar berat lane kibam do stia tu kilami sempar berat lane tang bayu i yane no balong ikin jeng tu kilayo sempar berat te phinde itu dawai suken nga anduk sa babam do masing lada kibam do masing tu kilami sempar berat te de ka dawai badan la pila de dawai persiang ban bam larakan mi biang de biang dawai de si de bam si bam tu hadu bagatu kasempar berkan apan map sendan kan la be kena wahi ka bakut kasu jendong bat kasu jendong le ngana ong fifi di tang si sendir la yo jing kiat fe tu de jing stomi ba bari ngila banong te pengen pergi kumi jing pang is ai ngana pi dawai ho kani ka caka di dawai jung ba mo tharesan kabadon hamarai sora pet ngan su ai nuksa phila bandi ban pendi ekanero mde badi tang dia hadi sibun pet ngana pendi por bathero katui ai habde pet kadawai kalong kom tu kane kadawai ngane tu phila da phindiro ne phila ban persiang bandi topeng ngana pendi bandi elade Om ba kede tang nam tai tu bapang SIWNH ndri kede nam tai bapang kastrik
nata kaya deru itu bapangkan sar hidup por. Lai teligi jajing stong ai ki bapangkan strik tamba badai tang nam taga kastrik tang nam kamai kanya ne lombang as YouTube kaya rabi bapangkan strik ron re. Main tega dei nam tai bapangkan sar bat i bapang SIW. Kabang. Oh kabang ka. Tolong badi besok mah. Kabang nama kasulong betet kum tu. Tigini kita wai berkhot hatu pi syutir ne pi snai ne. Pi wanra na gini kita wai berkhot ngai bak ladap kani ka yeng kasam berkhot ting ladang pe japon nong stain du ka jui ladangin pe. Shani sya soraru pi bu kini kita wai. Oh sadu sa jurong sa do sti sa jurong. To syukain kat nongut kinawan sim dawai hapi si tayo stio ki brio. Hangni sora barhan nong stain ken kelum. Nganum la bano pikidon kita yo tayo namar teng hang ne soraro kidon ki bawan sis pasan peu hadu arspa ngot hadu arspa san peu ngot kidang don di bawan sis ni namar sene ngan ya tu pitang akas ni saja nya ai dawai hari sngi ningkong hadu sito ding ai sta sa nong ston Te syuka ban kali khanang baki panba baru kentip te kador dawai jong pi kumnu kalong ban ya nujor bat ki pat syukain ka jingpang HIV la sim ka dawai kanu ka syongdor lada jingpang sini kanu ka syongdor lada ka jingpang high blood kanu ka syongdor sim isong dor lai spating ka kadine bilor lai spa te ka ki namatay bapang SIW isong dor lai spa na te nabanta kinikiwi baru kau kisah dor bet lais pa bet Lai spa. Andre tang doi pangkasar nam ta pangkasar ngai sau jat te lai jat ki poi lais pa si jat mereka poi sau spa si bilor karena te tang kani goi ngaku aban ong ba ki babun ki brugyo ki yo jing stom naging khamtam ki long yeng ki baduk basuk tenga su karpat yo phi la dalong ka bala subha ban yarap lem ya ki tu ki briu ba khamduna ka yo ka kot ba phin yarap khain no khamduna ka dor wat ka de ka tat plat lai spa sibilor henry ki don bat ki long yeng lani ki long yeng long sam ki bomla ban afford bat ka lai spa tengkaru te ladawan ki briu ki baduna ka jing yo jing kot ki pidon lem ka jing perkhat karpang nak banta jong ki atau keblai sibun bos nam ta kata nam ta kana ngane thui phi nam tai tui bom don eru kidon wat kadawai ngan ai nang ta plus ka bai kali ro ngana penra ki kidon kumita ro kum kata ka jing perkhat ba bha jong phi ublen ker khui phi ba phin nang kiu saprang ka kam jong phi but ai ba ka jing sumar jong phi pa ki briwan sumar phi kin yo ka jing khia lang ba ka jing perkhat bun jong phi kham tam yo rit uria bat uduk kusuk nama nang ta sa kawai ka dia thui phi nam tai ba pang nang thuli te ka kamera mandawai ki poi khana spa si bilor karna phi umdai tanga dawai bandi kalong si bilor karna nang ta plus ro kadawai ban kelan nam tai bapang nang thuli ka poi khana spa ki kamram man tangba ki buan sim ngani thui phi ki don ki banadu na Assam na Manipur na Mizoram nadu ki bapang SIW ki don ki buan nadu na Mizoram ro te kam ka bha si bun la da phin ya thu ya kan number phone jong phi khanang ba ki tu ki ba don kini ki jan jingpang ki ba phila ban sumar ma phi ki bri ki dio ban phone direct ki phi namar ba ka jing yara phi ka don kam ka jing sumar ki bri ki wat keleng na betapan wat ka jukot jingkhia nama ka jingkot jingkhia ka dikas pa phila ban itu ka number phone jong phi ne ta pranyo lai ndru khandai lai ngala ba repeat session pranyo lai ndru khandai lai ta di nombar ba phio ban phone nak por te to khuble sibun nam ta ka jing batai jong phi le se ka ni ka jing yathu jong phi kan yarap sibun ya gitu ki breu ki bomdan akamet ka pukot khia bat ki bala persang ban wat ya ki dawai ba pher na ka banta ki jing stom ba bunjat khuble sibun ha to khublai